Kublai PWPW ngapriang supaya pi sakanika amen faithful and true channel but sakanika jingpule biang ya kanika diary jongka sister Faustina but hakanika sengi ya pet ya ki diary ki ba shispa khatpra hadu shispa arpuwe kanika sister Faustina laong bat lai thu ba kanika personal secretary jong ujisu secretary jongka jing isnei jing play divine mercy. Paling pule ya kini ki diary nak keneka diary jongka kepada keneka sister kebalong ru kariu kuj jong kebalang ya kebalik itu dah kebalang but ya kini ki diary lasim naka kot kepakerteng divine mercy in my soul. Dengan ya pule ya kini ki diary but ngangit pengakerman ya kiwi pat ki diary ki ba pi ju yo ha keneka series jong divine mercy in my soul pi sngap but pi pentrekam ada pi sngap ya kini ki video ya samlem ru di kidu ki ba sngap nadu basdang hadu bakut ba pin du nong ba pi sngap tang namar ba pi msngu tenat pi penkut no pin sadunong di sngap hadu bakut kenang ba pin du yo jing mentoy ha kane ka jing day ka jongi bat ublei bat kumno ki wei ki ba la kwat syata ka kerdan ban long riu khuj ki la im ba ki la don ka jing day bat ublei bat kumno ki la ya day ya ka ba ngiru ngila ban but ya ka nuksa babha bakhuj bat ka ba kenjablei ke jongki. Tungin ya puleno ya kini ki diary. Kan diary nomor sispa khatpra kala thok kumne. Utli ulong ubenta ubarit Henry ula banle ya ki kam ki bakrau. Kariuniam kabomla ban sumar ya ka jing sngapjar ka jongka. Kan ompoi sya ka jing khuj. Kata kemud bahkan kela long kariu kuy. Wat ai bahkan syukur ya lade. Henry lada day sim ublei ubakren leng bajongka. Di kam day ban sengap jar. Henry ban yok sengau ya kasur ublei. Don kam bandon ke jing sengap jar ha kamen sim. Ban sumar ya ke jing sengap jar. Ke jing sengap jar keba ngusi ne keba dum Henry ke jing sengap jar keba hapok do not kata kamut ke jingken mau bat ke jing yaso bat ublei ubreu ula ban keren bun bha klem pen pra ya ke jing sengap jar ne klem don jing tut ya ke jing sengap jar Henry hakawai pat kaliang ula ban keren tang kendiat Henry pun penpra ya ka jing sengap jar. Kat no ka jing julor ka ba la syu ban pen bhapat ka ba mi na ka jing pen ken ya ka jing sengap jar. Ngi pen mensau shibun ki para marjan jongi. Henry ka ba kham sniu ka long ba ngi pen mensau ya la dehi. Ha ka jing mod jonga. Bat kat kum kajing syam jonga. Ka ain ka bayadai pat kajing sengap jar. Ka day ban long ka baning kong Ublei IT yalade. Ha ka mensim ka pakren klemkut. Ka bakum ungap uba syuriu saudong ka keper ngap. Henry lum satya ya ka ngap. Ka mensim ka pakren bun. Kalong ka bateli syapok. Kamdon ye ki jinglong bakongsan lane ke jingye jan bat ublei ka jing im ke bajiliu hapo ke badap da ke jing suk bat kata ke jing sengap jar ha ka ba utrai usa kalong ke ba ban poi kamen sim ka ba pat jumat ya ke jing tiang jong ke jing sengap jar hapo kalong kamen sim ke ba kiwin ke ba penwit ia ka jing sengap jar jong kiwei
ngalayo i bun teli ki men sim ha ki jing jeliu ka dujok namar ba kim shem la sumar ya ka jing ngap jar ka jongki ki hi ki layathu yanga habanga keli ya ki syapang ka dau jong ka jing jot jongki kini ki dei ki men sim jongki riuniam a ko blei jonga katno kalong ka jing jenjar ban perkat ba om tang ba kila ban long habneng henre kila ru ban kelalong kiru khoi a jisu isne yangi dari sispa khat khandai ngai shepting ban perkat banga hap ban ai jing ken halor utle jonga how to le don ka jing im henre don ru ka jing yap teng teng ni penyap dau thele ngile ia ki jing penyap breu ki ba shisha hato ngidang ken ya kata kum ka kam ka baret nga shisha ngam sngau thu ya kum kini ki jingmut ngaratip ya ka wei ka breu ka ba haba kala yo sngau na wei pat bala kren sniu syapang jongka kala pangjur kala du bun ka snam bat kala jau umat sibun bat ka jingkut kala long ka pasngau si sisa om dei ka waj ka bala le ya kini ki e baro henry utlit aji su jonga ubas ngabjar isne yangi dairi sispa arpo ngalapoi syakapang jong ka jing ngabjar henry kamdei kane ke bangakwa ban kren henry syapang ke jing im jong ka mensem bat ublei bat ka jing jubab jong ka ya ka jing ai habala pen khoi ya ka mensem bat utrai ulawan sya ka jing ya jan ka pajan bat ka mensem ka sedang ban pendon kam ya ka bor ka badon hapo jongka ban wat ya ublei henry ka mensem kamla ban le dalade tang ublei uba penbet ya ki barok ka mensem ka tip ya kane bat ka ken mau bha ya ka kadang don ha ka jing penring kang par bat ka sngau thu bha ba endang la ban wan kisngi kibadap dakil o bat uslap henry menta ka dei ban pet ya ki da ka wepat karukom kamwat jing sngan ha ke jing suk ka ba syukor henry kapan kre yela de na kapan ta ke jing yale ka tip bakawan na ke jaj ben riu jong kinong yale thama kalong ke bakam tip bat kam husiar syapang ki baro katip ba dei na kakur bakadei na kakur sim kakuslai tang ya ki bakrau bat ki bakoi dari sispa arpuai hadian kini ki jing tinju ki bakum ka ding ke bapen koi don ka jing tu jong ki jing ai ka wei hadin ka wei pat ki ba ublei uthe ha ka mensim ka sngu bha ha ke jing ya so ka pajane wadu blei ka yo bun ki jing yo i la kalong ha ka met ne ha ka jing perkat ka yo sngu bun ki tin ki ba phla pat ki bom dei na ka perthei bat teng teng ka yo ya ki hukum ki ba shai henry wat hapdeng kini ki jing ai baro kamlong kebala ban syania tang haladehi haka jing sisa kalong kepadang duna ban syania halade namar kini ki jing uble namar menta kaplilat ya bun ki jing ma bat kala suk ban sya syukur kadei ban kerpad ya uble ban ayaka unong yalam mensim henry om tang bakidei ban duai na kapantai jong u henry kadeiru ban persyang kat bala ban wat ya unong yalam uba syampang hakini ki kam kumba unong yalam thama udei ban tibha ya kalenti
keba unyalam ya ki sipai jong u sya ka jing yale kamen sim kebala ya so badu blay ka dei ban long kebala pen kre na ka benta ki jing yale ki ba krau bat ki ba hadin kini ki jing pen khoi bat ki umat ublay usa hakamen sim dakerukom keba kerpang Henry kamen sim kam ju ya tre lang bet bat kini ki jing ai om dei ba kamen sim kamon ban tre Henry ka jing ya kendu ya bun ki jing na syapo pat na syabar hadu bakadon kam daka kamba kampla ban penne yaka hakine ki kerdan ki bajrong hakane ke benta kadon kam ya unong yalam ki breu bun sin ki la bet jing artatien hakamen sim jonga bat mangaru teng ngala shepting habanga perkat bangadei tang ka breu ka bom tip sibun ki kam tame syapang ki kamen sim Henry hapa ki jing artatien jonga kila nang jur ngala wat jing syai na unong sngap plapop jonga lane kinong pej ki jonga Henry ngam syam layo ya kaba ngakwa dikini kidei ki diary ki ba ngila pule hakane kesingi te ya lap ya reu ya sam ya kini ki jing thok jong kene ka reu krau kabalong kat ka secretary jong ka jing isnei jing blay tu try unyarap ya pi hakane ka jing pej ya kanuk sa jong kene ka riu khoi kene ka sister kam dei ka sister ke badon jing krau kerdan apo kabalang ri ke ke barit ke deiru beriu ke badon ke jing pang ke jing sitam makamet haki singi shwa pakan sayap pat kam sem la yap ka beriu ene ka reuniam kepala temen kerta Henry kepadang samla kerta Henry kalau ke riu krau hakabalang nomor bakadon ke jinga dei ke pecan baru jisu hakaman sim jongka hakijing im jongka baru kawe tungin but yakum kini ki nuksa ki bala dei ki nong pen ilen tiangi kumno kata ke jinga dei ke jinga so ke pecan baru blay tu trying kerku yapi dakaba ni but yak nuksa jong kini kiri krau ki ba ublay ulai jit kerpang naka pertei naki para beriu ki jongi to kublesibun ya kapor ke jong pi